Paralok, ha kaba nyngkong, ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei Trai Kynrad, ha kaba sa shisien pat u la pynïashem biang ïa phi bad kumjuh ruh ngi ki paidbah iwei pa iwei. Te ngim don kyntien ei ban ong, hynrei na ka liang jong phi iwei pa iwei kiban sakhi ïa kane ka video, phin sa ïohi da la ki jong ki khmat bad ïohsngew hi ruh da la ki jong ki shkor, ha kaba une u rangbah u shah pynbor hi ruh jubor ban ïathoh shongkurim bad lada um ngeit un shah ban wan shaw lane wan tan beit na ïing. Te sngap, kane ka dei tang kawei ka jingmait phang ka jong ngi, hynrei ki don shibun kiba une u rangbah un phla balei bad kiei kita ki jingjia kiba jia ha ka jingim ka jong u. Bad phin sa sngew sngewsynei sha bad lehse bun kiban ong, kiban thok, kiban shukor. Hynrei i mei jong i ruh i don lang hangne ban sakhi. Bad kawei kaba sngew shyrkhei ruh ka long ba bun sien ïa ka ïing kaba u thiah une u rangbah la shah pynmih da ki khla, da ki bseiñ, da ki mrad kynja. Bad sngap hi ba phi paidbah. Khublei shibun. Ha, ha i ka don ta. Te, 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 kat dua. Te, te, ïa dang leh baroh. Kim ïa, ïa mei, ïa, ïa, da wan tu, ïa, ïa baroh. Te mynta, mynta ruh don ba ken? Don te shibun. Ka, ai, chia re nga. Ka wan de. Ta, ta ma ta khublei phi ta. Ta, ta. Te ma, ha kaba nyngkong ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei U Trai Kynrad, uba la pynïashem ïa ngi ïa phi kum kane ka por. Ngi dap da ka mynsiem jong ka jingsngewsynei, ngi dap da ka mynsiem jong ka jingsngewsyier ïa ka jinglong jingman jong ka jingim ka jong phi. Bad wat na mynta ruh ngi dang sakhi da la ki jong ki khmat ïa ka jingïohi ka jong phi, ïa ka jingwan ka jong kita kiba pynthut kiba pynwit ïa ka jingim ka jong phi. Hynrei ngeit ba kumta kein ka jingwan ka jong ngi hangne ym ba ngin ïathuh hi ma ngi, hynrei ma phi phin ïathuh, khnang ba kita kiba lah ban leh ei lem na ka bynta ka jingim ka jong phi kin lah ban pyllait lem ïa phi na kine ki jingma kiba ap ïa ka jingim ka jong phi. Namar kumba phi ong ba katba phi pat treh hi ba khot kata ka briew ka long ba phi don hapdeng ka jingma jong ka jingim. Te ma ngim kwah bun ïa, ngim kwah bun ktien, te to sa shu ïathuh phi ïa ngi kaei kaba sa pynlong ïa ba phin phone ïa, kaei kaba sa pynlong ïa phi ba phin phone ïa ngi, bad kumno kine kiei kiei baroh ki jia bad kaei kaba phi shah leh ha kine ki sngi bad ki por kiba mynta. Ka long kumne ba nga lang nyngkong nga dap ïa kata ka lum. Aha. Nga thung suk khyndiat, thung suk khyndiat. Aha. Te ka wan paw ïa nga. Paw ong balei men pynjot ïa kane ka ïing tau sah tau sem, tau sah tau shong jong ngi. Aha. Ngi ngim suk re me, ngim hun re me. Ka ta am de kane ktien ngi phi. Kata ka jaka ka dei ka long khlaw, nyngkong ne kumno? Ka long khlaw, te nga dep seng khyndiat. Oh, te phi prat no phi? Prat nga, pynkhuid nga. Te nga pom ki ding ki. Te ka long kam long khlaw shuh kein. Kam long khlaw shuh. Te hata ka wan paw ka ong me la pynduh me ïa ka thaw shong thaw sah jong ngi. Aha. Te ngi ngim sngewtynnat me ban leh kumne. Balei me pynjot pynpra, ong sa ka wan paw. Te nangta te nga thiah permen. Ha. Nga thiah permen. Kong pynmih da u hati artylli. Aha. Bad masi bali artylli. Te bad kine ki dohlun, kine ki tham, kine ki dohtli, ki don tha sa kmen. Tang nga siat. Kum lashai. Hoi, nga thiah biang. Bad pynmih wan da bseiñ. Wan da bseiñ bad jingthiah jong bhai ba bseiñ. Hane jingthiah. Hane jingthiah wan da bseiñ. Hane jingthiah hi. Hane jingthiah jong nga. Wan da bseiñ. Te kata ba ar miet. Ha kaba lai miet ka wan na ka bru tylli. Ka wan kynthih, ka wan rung beit dane, ka wan kynthih beit hane ko jingthiah. Nong nong ka rung, nong nong ka rung. Dane, dane, thabu ma ki un ne. Oh, na te. Ka briew kaba long Jaiñkhriah Jyrngam, kaba riam lieh. Ka wan. Ka rong ïa u ka briew? Ka Jaiñkhriah long ba Jyrngam te. Oh, oh. Te ka Septi long ba lieh kein ka phong. Te tang ta, ja, te dam, ha kawei ka miet. Te nga thiah ne. Thiah ne te ka palong ai, nga ai khlieh shatei ba don ka barsha. Aha. Te ine ba, pynkylla ine hadien ne ba ong ïoh. Mlong kumno kumno ba ai khlieh nga shatei mo, ïoh jang kumno kumno. Aha. Te hangta, nga thiah shaphang. Thiah shu wan da kane ka er ïong la long kaba thiah hapoh khlaw. Ka pan khih ka slow da ka lyer, ne nga tip briew shym lem tang ka dit da nga ong ai mei. Ai mei, nga ong, khih liang ne. Phi ong i mei khih liang. Nga ong mei, khih liang ne mei, nga ong. I mei, nga ong. Ka liang aïu ym don, ha ïing. Ong tang ka teng. Tang mei, ale le le ne, wan thiah shane jan nga me tmang shu te ne. Ba leh suk ni. Te nga i mei thiah jong Palong, nga siang ha tu hapoh. Siang tu thiah shiphang. Te nga thiah tu nga phai ha kum thiah i mei. Thiah tu. Por sap tu ka lyer dih thah ne ne phi nga shu dih thah. Nga la ta ta tang ïa rum nang sha. Nga duwai tu nga don duwai dur jong Jisu jong Maria tu. Nga leh ban duwai tang ïa rum nang sha la kyiuh la eh lut kini kini bar khai. Nangta li shim kali, leh kali li ai duwai stet. Ban ai duwai tang ban ba shong. Hanu thiah shu ran jingthiah ka wan dei. Te nga thiah na tai kamra shong kai. Ka wan na ni. Ka rung na ni, ka wan na ni. Nga thiah kumta nga ai khmat shini, ai khlieh shatei. Ka khot kti kumne, badit, badit. Lehse. Hino pat nga ong ka, ka ong kumta. Ong ai mei, ong mei, bei, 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 mei, to ka la wan nga. Ong mei, pat mei re. Ong hano, hano. Ong tu, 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 peit da khap parda tu. Kawar synsar nga, phat synsar mei la kawar. Te shiphang la jah, phang la jah la wan biang. Ong mei tu la wan biang. La wan. Te shiphang la wan kawar, kawar biang da synsar, kawar tu te ka ïaid tu sdang, sdang nangtei da ka din kyrpong ïa. Ha, ha. Ka khot shi khot nangtei ruh. Ali shi ali ali lang na myngang. Ka khot mynta. Ka dei nga ngam treh rang, pha dei ka briew ïa nga. Nga pynphai ne ïa ta. Pha dei ka briew ïa mo, pha ban khot ïa nga. Te ma nga ka ïa ka. Balei phi ba la klet tu jingkular jong phi. Phi ong ban leit bad nga. Ka ong kumta. Te nga shim mo shu long kumta hi shu ïoh ra ban ïakren bad ka ban ayu bad ka mo, nang ha kata ka lum ba rep nga mo. Te nangta, te la mai la tim mei ra la ong i mei pat peit pha ka briew kaba dei ka ksuid ksuid ba shong sha kmaw ka ding mo. Ba leh ban shong ïa u khot bynriew ong i mei ong. Hei leit thaw shong thaw sah la jong phai sha khlaw sha ktap sha kmaw ka ding ïa ong ta. Shiphang la leit. Te la sngewsih la ïam la kynut sur jingwai cha dut sa thaw sah rong ïa sngew beit ka sur. Tang nga ka ïa sngew ne baroh mi sngew. Dap da ta shiphang. Awan shi bun ngut nan. La ïa rah bad syntiew la ïa tem la ïa put la ïa. Shi bun ba ïa. Shi bun ba. Wan lut ba rkhoit. Phi i tang phi kan? I tang ngai, mei. Ki wan de ïa kita. Ki wan pynïathoh man, pynïathoh noh bad nga. Ka don khon song un. Pynïathoh tang men. Mynta dei ka sngi jong ban ïathoh noh bad phi bad kane ka pyrsa jong nga ka khun jong nga. Phi dei ban leit noh. Ong em ngam teh. Ong to kñi jong ka ïa kata ka kynthei ka mut ïathoh. Tang pha la kren bha ne, pha kren ne, pha la ïa kduh bad u mo, la ïa kut kata ka mut ïathoh bad pha ne kumno ne. Ong ka ho la ïa kynduh mut ïathoh bad ïa shong noh bad nga ka ong ta. Te sa nga ïa sngew. Sngew. Mano nga ïa kynduh bad phi, mano nga ïa kren bad phi, nga shym kynduh, nga shym ïa kren, nga shym ïa kut ta bad ïathoh bad phi, bad ïa shong ïa sah bad phi. Tang ta, oh, ni hatai lei te ka sait ni abe ong balei la klet, tu pyrba la paralok jong me la ïathuh lut, ba long kumta kumta. Ong. Ba me treh hi, ba me ngai la ïa kynduh paralok jong me ruh ki la ïathuh kumta, ba me treh ïa nga, ba me ïathoh bad nga, ba me shong bad nga ong. Nga tang sngewbha nga tymbiet ka khlieh la shu king me, shu pen me ïa nia me bad ka. Te hadien ngam treh re. Te ka la shong me bad shimet. Te ki leh namar ngam treh re phi. Treh re ka ïa rwai me. Ïa rwai. Ki shong me ne ki shong me ne ïing ka me phet re. Ar rwai ïa shong shimet shimet ka ïa rwai, rwai teng teng ïa rwai sur niam Presbyterian. Teng la ïa rwai sur niam Catholic. Wan shimet dup shai. Ki ïa tem ïa put me te. Teng la tar saiñ la ben lut ni ki khlieh ïa ngam nang shu leh nam dap sop je nga don parak du. Nga ba du. Ïa me nga leit noh nga leit ai duwai noh nga ngam long shuh nga. Ani ym long shuh ka met nga khlieh nga ym long shuh nga la bit nga ong ta kai. Nga la bit. Leit bad para khadduh ap i mei hieng. Da leit nga ni phi mut leit ai duwai sa pok. Leit da ni da tong baroh mi re da du da ni la buh kilon sar. ki briew baroh arliang ka ïadon ka ïashong na kali, nga leit na kali. Phi leit na kali? Ïa. Baroh arliang kata ba don ka don ni hangtei la don khilon, ka don ni hangtei la don khilon, ka don ni hangtei la don khilon. Khilon ïathoh jong phi kan? Khilon ïathoh jong nga, ka pyrïam ka sia. Ta phai na, phai na. Ngam treh sha wan ha ïing. Ka bai bun ha ïing ma. Haduh 5 baje ka leit. 5 baje mynstep. 5 baje mynstep ka leit. Dap ar taïew ka la dep. Sa ka wan. Wan biang. Nga kat pat treh ra, me kat pat treh ra da mlai ka kti jong nga, nga wan shi wan me. Man ka sngi ka wan beit. Ka wan me, da em kaba put shi miet ar miet. Ka wan. Mynta sngi ka wan. Mynta ka wan. Da duh ni miet. Ha? Ni miet, miet sa ar shi miet. Shen la wan ka, nga la suk. Suk ka met na. Kini khlieh la rben. Kini ki met baroh ka la tyrsain na long bai bret ki met. Ka mynta ka don ne? Mynta ka don kata, ka met jong nga mynta ka long mynta. Khlieh. Haei ka don ta? Te ka don. Ha? Te. Te ni re te, ka bli he. Bli shi pun wa. Don ta ïa tem ïa rwai ïa put. Ni sa tim phi. Kam lei ir parang ïa ngi te. Lei ir. Te mynta ba kren phi ne ka i ne mi ne? I, i. Te ka leh mne phi kam lei ir. Ai, i. Kam lei ir phi. Mynner ka ong. Ba dei ai kti ngi khot ba dei hangat ma. Ai kti ba dei. Dei lang ba nga. Mynta pat ka shu peit ne ka kren ne phi. Ka peit. Kam kren da don briew ba. Da don briew ba, da don briew ba kren. Sdei mei. Sdei mei, ni mei. Sdei shu. Peit met, peit mei ni ba la dep ha ka tymmen. Shu shong mei, shu shong mei jan jong nga, shu ap mei ngam sha sa ba thiah mei. Ha? Ba thiah mei ba nga ting ba tem. Hap don lang mei mei. Shong mei jan mei mei. Da nga thiah tu da khap khmat. Ka pynmih da ki ba ting, ting pynmih thiah da. Ka pynmih kein. Pynmih da, pynmih da ki. Ni. Nang batai shu da. Ki ba kynsha kynsha ki jait mrad ki ai ki ba. Ka pa wan ni da ïing kein. Ka ïalam ïa da ïing kein. Ka pynmih da ïing. Ka pynmih ba. Tang ki bseiñ da ki. Oh, ki bseiñ ki ba long ki mrad. Ting, stu, stu, ba batai ni ba ting, ting. Ha ka tymmen. Ha? I mei te ym don shuh re ha pyrthei. I mei te wan ban. I noh i mei ban jngai, i mei te ym don shuh, i mei te nga ruh. Ym kwah shuh re ban im ha pyrthei. Nga jngai i mei, nga ïeit i mei. Sumar i mei nga ri nga ïarap kam. I mei tymmen ma. Te nga jat ja. Por ba nga wai ba nga skam ïa tu nga sait kit ïa, ai, ïa re mei. Da don ma nga ïing em. Mei kam sting. Tre kam ïing ei. Nga ïarap. Sne mei la tymmen ma. Rdiang ka ne la ai mei. Ban trei trei mei ban bam ngi te ngi hap sha. Hap ïarap. Ka bniah mei pa ba nga ïap jang. Nga ram sek ïing mei. Nga leh leh em la. Shu long me kumne shu ja me kumne kumno tip nga niam ka pynïap ne ka pynim ne nga tip re. Ka khlieh por por. Don ha ïing ruh nga leh kumno no. Nga shim tyllai ruh ngam tip re nga leh student pynkhana rah tyllai la teh tyllai wat beh ne ne ïa mei bad pasi. Ngam tip re ba long pta. Phi wan pasi la jong. Ngam tip re. Ta pyngngad pat sa ithuh i mei. Ithuh i mei, ïa long tam ta. Hano ngam don re, ngam leh re tam ta. Tip re. Ha kaba nyngkong, ha ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei ba pynpoi ïa ngi ha kane ka ïing ka sem ka jong phi. Te ngeit ba kane ka jingïakynduh ka jong ngi, kane ka jingïeit ka jong U Blei ïa phi bad ïa ngi ruh, phi ym don ne ma. Te hooid, ngin sngewsynei ïa kita ki baroh ki paisa kiba long ïa phi, hynrei tip tang kane kawei ba yn ym don mano mano ba lah ban pyntroiñ ïa ngi, ba lah ban pynkhlem ïa ngi haba ngi shaniah ha U Blei. Bad ka bor ka jong U Blei kan sa sait ïa kita ki baroh, ka kyrteng ka jong U Trai jong ngi Jisu Khrist. Kan sa weng, kan sa la ïa kita ki shangkaw ïa kita ki bor ksuid, ïa kita ki khrei kiba teh, kiba khum, kiba pyrshang ban pynjot ïa ka jingim ka jong phi ba. Hooid, hapdeng ka jingïanti, hapdeng ka jingduk, hapdeng ka jingjar teng teng, ngi sngew ba ka lad hangne ka la kut. Ngi sngew ba ngin hap shu shah ïap ïa lade hynrei em, U Blei tip kham bha ïa kiei kiei baroh. Bad U Blei un ym ïehnoh, U Blei un ym ailad ban poi haduh uta u pud. Bad ngeit ba kane ka dei kata ka por kaba U Blei pynïashem ïa ngi ïa phi, khnang ba kan mih noh kiei kiei kiba bha. Bad ka jingwan ka jong ngi hangne kam dei satia kaba ngi ai spah ai poi, hynrei ka dei kaba ngi wan ban ïohsngew ïa kita kiei kiei baroh kiba phi ïathuh, khnang ba ki paidbah ki lah ban buh jingduwai lane mano mano kiba lah ban duwai na bynta jong phi, sngewbha ban phone lem sha ngi, ban ïakynduh lem ïa ngi, ba ai lem ïa ka kti kamon ka kti kadiang, ba pynlong ngi don beit hapdeng ka jingsyier mynsiem. Ha ki paidbah hi ka la ïohsngew da la ki jong ki shkor, ngi ruh ngim kwah bun diang, ngim kwah bun ktien shuh namar ba ka por ka la miet. Te ngi ruh ngim don ei ei ban ai ïa phi, te ba shim tang. Ha? Blei sa kyrkhu. To, khublei shibun. Ha? Nang kyrkhu shuh ban ïoh ka lad ka lynti ban leit sha kiba duk ba pang bad shitom. To, khublei shibun, khublei shibun ïa phi ruh ba pynjam noh mo. To. To ka pisa kaba ngi ai ïa phi ruh kam dei ka pisa ka jong ngi, ka dei ka pisa jong ki paidbah kiba ïeit kiba burom ïa phi. Bad ka dei khamtam ka jingkyrkhu ka jong U Blei ba kine kiei kiei baroh kin lait noh na ka jingim ka jong phi mo. Te khublei shibun ïa phi ta. Mo. To, to. To, khublei shibun ïa phi mo. Ha, to, khublei shibun. Mo, to. Ka ïar, ka ïar, ka ïar, ka ïar. Jynjar mo. Jynjar ni. Jynjar mynsiem bha nga ni. Don bok kita wen jam mo. To, don bok ste. Ni, ong te. Ni ka ïa paidbah ruh kin buh jingduwai, baroh ni buh jingduwai kin jam noh te. Ha, to. Te batai te mo. Don bok mynta ste. Don bok wi system mynta la te phi. Jynjar. Ade. Ni, ong te ni nga ini te ba te men nga ba. Ti pik miet ni ba. Ni, jynjar nga ni. Tang thiah ruh blong. Ïoh re. Ïoh dih re. Ïa shong sibit, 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 sibit. Ba tu khadduh ba u mangan. Jynjar.